Ngamtip hato pisingo yahab na ya ka ikabangan sakren ha ka nek video nta ka sungi. Yo let's say pi basngap ya ka nek video dei pen ban ma pi. Andrei kapor kadang don ya pi ban kala at ban pen thamai ya la ka jing im. Hato pi dei ki kristan. Hoi, ada pi dei ki kristan ka nek video ka dei nang ta chok pi. Bon sien ngayu i babun e na pedeng jungi. Ni long ki kristan bashidram tang ha ka sungi Sunday. Ni dwai ban ni rwai ban ni ro yaw try. Andrei ki wipat kisngi adu kisngi Monday adu kisngi Saturday kerkom im gejongi I kemba ngim day shu kristan dan mau bau blei onam sngu tenat ya kejingle kejongi abang idei ki kristan ide ban im kum ki kristan ki bapura atau bi kloi na em ban pen thamai ya la kejing im kejong pi ublei un kurko kurdo ya pi hato pi pen sngu bha yaw blei na pi pen sngu bha yaw brio Jisu ong ladangi pensingo bahaya blei in yo chibun ki jingkar khu ha ki jing im jungi Henry ladangi pensingo bahaya brio kam long ka badai baru blei singo tanan ya ka jing le ka jungi pun sen ha ki jing im jungi ni pe tang ya ki jing singo bha ka ba ka prathei ka la ban ai hangi Henry ni klet ya ki jingkar khu ka ba blei un ai ni endang ra mi na ka ne ka sla prathei bun sen ni singo tanan ban le tang ye ki kam jong ka prathei ye ki kam ki jong blei hato ni sinu thu na em ba chi sin ka sngi ni hapan I no ya kane ka sla prathei ban shong rengkat ban ublei happening hato ni kloi na em ban le ya ki kam ki ba pinsngu bha ya ublei barbor ublei kurku kurdoi phi Matthias kalonong ka ban riu kat khot ka palai ka ong to bu nang kong ya ublei ka jing im ka jung phi pat persyang ban le ya ka ek badai ban ublei un sa ai happy ya ka ek ka ba pidon kam Bon sin ha kajing im gujungi ni persyang banle ya kapadai Henry ngi bakla malai na mar ngi klab bon kong e yaw blai ha kajing im gujungi kan mau ko homen ko para pala dangi bon kong yaw blai ha kajing im gujungi ban ngi persyang banle berbor ya kapadai ublai yun sa yarap yingi Henry la dangi klab bon kong yaw blai ha kajing im gujungi kan mau ba ki e bangi le kinam long ki ba seso tungi ni persyang ban bon kong yaw blai ha kajing im gujungi Kenang bagi eke bangile kin long ki ba sai so hagajing im jungi ka ba man la kasngi ublei un kurku kurdo ya phi Matthias kalonong ka ban riu kat khot ka palai ka ong tabu nang kong ya ublei hagajing im gujung phi pat persyang ban le ya ka ek padai baru ublei un sa ai happy ya ka ek ba pidon kam pun sin hagajing im gujungi ni persyang ban le ya ka padai Henry ngi bakla malai na mar ngi klab bon kong e ya ublei hagajing im gujungi kan mau ko homen ko para Pala dang ibu nang kong yaw blay ha kajing im kajungi ban ngi persyang ban le berbori padai ublay yun sa yarap yingi Henry la dang iklad ban bu nang kong yaw blay ha kajing im kajungi kan mau ba ki eke bangi le kinam long ki ba seso tungi ni persyang ban bu nang kong yaw blay ha kajing im kajungi kanang ba ki eke bangi le kin long ki ba seso ha kajing im jungi ka ba man la kasngi ublay yun kurku kurdo ya phi hato pisay syam na em ya ki brio ki bakloi ban yarap ya phi Kibakloi ban IT yalade Tamtam kibakta kajing im kajong pi ha kibabun kiliang Yo le seling ba kajing kren kajong ki Ling ba ki kam kijam kajong ki Bat ling ba kajing im kababha kabaki im man la kasngi Haoit kibanang kong e kide kikmi kikpa kajong ni Kinong hikai kihemen kipara Kiparalok bat donru kibangim la ban itu Kibakta kajing im kajong ni Hato ikloi na em ban siu kiliang ya kajing le ba kajong ki Henry ka pasngo si e kadai bona preng jungi nim kloi pan ong kublei sibon ya lak mi kpa nagmata ka jingle bha ka jongki nim persyang hiru pan ong ya ki kublei sibon tungin ya sim ya kane ka buksiar pan ong ya lagi kami kpa kublei sibon kan bakapor kadang ailat yangi kublei kurku kurdo ya pi bona preng jongpi tharai pila ya sngo ya kane kumki khana school pi de ban pulekot man la ka sngi Hamtam habaga exam jong pi galajan penam dei ban penserwa ka yala kapor Henry ban pulekon haba pim pulekon ikmi ki kpa jong pi ki chaj ong ye pi khut khi le pulekon yo piru pilong kum mangi adin habot pen sa syam jenjar kumba mangi ni syam kane ka dei ka we babun na preng jong pi di chaj yo sngu na la ki kmi ki kpa ki ba syam kya ye ka e ka ba ki kmi ki kpa ki ong ki le bha ki jing pule pat ki suk ki sign adin habot Henry Ibom nyau kor ya ka ka baki kumi ki baki kren ki fail halaki exam but ki jenjar hadin habot ya ki kena school ne ki padang pule sim kya ya ka baki kumi ki pa jong pi ki om ublei un kurku kurdo ya pi
Turn away Kristano bamatla kari Japan bara ika syarak kan bau dan ya jalanti kan bau dan ya jalanti away ubriu lembub yu baruang ba pemyu ikan ne kajing syai ke syarak junga uta ubriu balembub yu uang ba ke syarak jong pi kala lip dan jing syai shu kane kare ke baja ha kajing im gujumi babaro ni don ya kata ke syarak jong kajing Henry nim laban yu i ba ke syarak jong kajing jungi kala du no bat kam don jing syai shu uji su ang pide ke syarak pide ban syai kaman toy ayu yangi bandon ke syarak ada ke syarak jongi kamla ban ai jing syai kum juru kan man toy ayu yangi bandon ke jingi ladang ngim khalain ke jingi hau kuris ublen kurku kurdoi pi